balei U Blei shah ban thaw yekini ki kherub lene kini cherubim hynrei ban thaw dor uklem shah ngin pe je ka Bible Kumno ko ong te balei U Blei phah thaw ka tabernacle bat ka cherubim Hato ke cherubim kamdei ka dur ngine puli hangni ha exodus lomnong ka ba arpusan khot ka ba khat phra khana ba ngin chotho namar ba U Blei la hukum ya u Moses ban thaw yekini ki cherubim lene kini kherub bat ula ong hangni bat men thaw artli ki kherub daga ksiar daga pasyo tali men thaw yaki naki boro ar ki tru jong kata ka jingta pisenei te kane kade kita ka senduk ya ka ba U Blei ula hukum ha u Moses ban thaw bat ula hukum ru ban thaw yakini ki kherub dan yakini ki cherubim ha kane ka jingtap jong kane ka senduk bat U Blei ula hukum ban thaw hynrei tang yakini ki kherub ya ka ba U Blei ula hukum ya ki wek weru ya ka ba U Blei ula hukum ban thaw ha u Moses hynrei lara philai pule phila ban lap ya kita hynrei shaphang ki wek we pat ki dor ya ka ba U Blei u klem hukum te ya kita umlong ban thaw namar U Blei ula hukum ba dei ban thaw hynrei ya kini ka ba U Blei ula hukum khnang ya u Moses ban thaw namar kani kalong ka badon kam ya U Blei ban thaw te ya kata U Blei ula hukum hynrei ya ki wek we ya ka ba U Blei u klem hukum te larangi thaw ka mot ngi pen kenya ka hukum chu namar uru ula hukum ba dei ban thaw bat ya kini pat ula hukum ban thaw te kamlong pop ba U Blei namar kani ka daw nga namar kani ka daw nga try ngi so thu hang ni ka jinga pher ya kata ka ba U Blei ula hukum bat ya kita ka ba U Blei u klem hukum te ya kini ki bala U Blei ula hukum te long ban thaw namar ba U Blei ula hukum hynrei ki wek we ki kinja dur ya ka ba U Blei u klem hukum te onum long ban thaw te kata nga try ngi hapan so thu ka jinga pher hapdeng ki bala hukum U Blei lene bat kita ki bom shimla hukum U Blei le lane kita ki ba U Blei ula khang ba dei ban thaw te kita dei ban thaw te hangni try ngi so thu hangni ka jinga pher kita ya ka ba U Blei ula hukum bat ya kita ki we ya ka ba U Blei u klem hukum ban thaw te nga try piso thu shapang kane ka cherubim lane ka kherub te prolog kane ka tang ka video te ngi se champas we par ki video agoi ka por ku blai shi boni pin ki ba pe je ka video